Kublai pi baro ngadi mi bon lingdo batang kani kapor nganum kren jong than ngan kren kam statu kanang ba kanum tu thanya kapor jong pi ha ka be dei ba katuk audio kapala yad ba kapala sapriang dia katuk audio laring ha ka shotrek jong ujun handai la pen sapriang pat ha ka khandai trek jong ujun de ka jingkeli ka bang aku ben bu ipi kalong kumne ke ka bala ja ha kita ki khandai singi kabar ba balai ya ketuk audio la edit la cut bala crop balai pelat kumba kalong balai ki lahap ban modify kata mat ke balai ngalai i basbun ki bre ki bala kanto ki bala kano bat pun ki bala teks ba kumniam tai e yang om tang yang ki la teks yeng system ki la teks kumniam tai e ti pa pia teks pia kuntu o kidan ki bawat sya ya kajing sisya kidan pada ki wei ki pasu bang tang ban kentho tena benta gitu ki pas ngubang ban kentho ngadon kani kaban ong yipi om baro ubreo ubasya kentho bau basya kano udi basneo bat om baro ubreo ubasya yoro udi babaha lada kalong kumta babaro ubreo ubasya yaro udi babha takamut ubarabas udi breu babha kadba breu basya penram ha ka jaka jong ubarabas kamut udi breu basneu ombaro ke kilong kumbangi i tengtengi i tang de kikmat breu ni ngap tang de skor ki balong ki kat kaba ki breu ki batayangi rengim khmi ya ke de kikmat ki ba kenjaman sim bat ngim khmi ke de kikmat ban sunguthu da ki khmat ki ba kenjablai ni sungutanat pelat ban kentho je ya kitu ki ba kentho yang pi temu ban ngasunguthu pi temu ban pensumusi yang ne pi temu ban penmong yang pi temu ban penjot yang pi temu ban penthok bra yang bat kumta terter handai kita ki kam kta yang namar ba ngamlong ubreu kumba pi agostet ngatip ya kanongrem ka bangadon ngatip ngade ubreu bakumno bat hadu mentahi ngayaine bat ngayeng scam ha kanongrem ka bangadon nadu pasdang lada umdi kumta ngan omjet hiru bangan yeng election na ka VPP ngalak jet ni kuwe parti lani ngalak jet mansu tre kuwe parti bat ngan long kum kita ki babat ki position ki ban tre kum ni kam tai lani ngalak tre ki office sarkar nganom hi kai school sa hadu mentah bat nganom iet bangan wan nadu na silong shadow shanong po bat ngan sa sini shanong po manikai school namkwa bangan kran than e spang kita ki nongrem ki bangadon handai ka wei ka ba ngam smutanat kalong kumne kan pi asyong shit ban pensapriang ya ki klam da smuthu ba kadai shisha ne kam de shisha ndai tang ban yo views bat kita bakan tho tang ban yo kan tho tang kata kalap yang ngadon ime pahayang adon ki para ngadon ki bahayang hasam ki bakam rit men siem ki bakam lung men siem ban yanga ngati ngam lelai ringa perkhat iki abang perkhat iki ke kaba ki hak ban gutru kadai nak daw jong pi balai namar ba pi shulong shong shit bit kamala banong shong shit bit tang ban yo ban ya kan tho abang ye kren teng idon ki jing bam yes nguthu jing mod hiang asam teng yes nguthu jing mod bi mei pa teng yes nguthu jing mod bat ki man ki para tengye kran banu ya kita ki nye kran bagi parlok parjor teng i ong gi parlok teng athat i mai im sung thu yanga kalong kumni kam tai teng nong athat yu tu para junga kumni kam tai kata kamut bau tu parlok jungi un record
bat unpa keleng saudong ba un peni ba unie te ya ki kami ki paru ule ben kumta kamon kumta nebo isi ne kidan ki bangi haban smuthu namar ba baro te ubreu ubah teng ngan dapat ani social media ngan dapat ikini ki breu ki bakan thong kumba ki breu ki bahok sudah imat ki breu hani shalong hani ha Meghalaya jungi khamtam ini ki ba smutanat ban kan tho imat ki breu bahok sudah imat non jik thok breu su khandia do non su kata ka dak kilong ki bakhoi ban pendam yang pi penankam lot baro kita ki teknik ki ba kan ka modern science and technology ka IP penankam bakala bat pimut ba kita kinla banyalam yingi bangin bha nimla te ban bha kumta lada gidon ki bangim smo yahap tingim smo yahakan te buram ganya kata lada ngim smo yahap ngim smo yahap lada ngikwa ban pensniu ngenam nila kerana ki meeting lada ngikwa ban pensniu manam don hakani ka jaka menta hakani ka jaka ka mga don baro di video song api pa song ni katay ka notice board chiden baro balay na don hakani ka jaka ka mga don shwa bangan yele election ngadon hakani ka jaka ka mga don ta reus nam ngadon hakani ka jaka bat ngatray ka ju ka kam ka mga tray minot ngatray hok bat pila ban check ru ya ka attendance register sunga kat nusien nga absent kat nusien nga dan ni barado kat no teli sini ki bangasong extra time bat na try extra time dai pim su thu kita ke pi su comment tang kum no ban pen thok bria lada kata ka jing pen thok bria jong pi ka pen comment ni pi to ka jing su panong bat pi handai lada kata jing pentok bria jong pi kawan pai batsha ka yeng ka sam jong pi kata kan kapama hatui tai san phau ringka si haja si spa ringka si haja lampoi hadu san spa ringka kaba pin kamai na kata ka YouTube kala ya kodor mo bat kata ka jing pentok bria jong pi yang hatu kala biang lada kala biang to nang kamay mapi da